Namar ba ka jala mekhlia na kapor ka ju sakhi ya ka jiwan rung bean jong ki brim chaba jong ka jala khamtam ki bomdei ki nong shong snong pura jong kari India banwan bu hasinong haki benta jong karilum khasi ba jantia nagaliang ka neutrap youth council mentaksi ka apa atinalar kelai beniklu karpang yau director general of police u dr l bisnoy mekran sani halor karung kami jong ki brim chaba jong ka jala habakran skilap thai kubo nagaliang president rang ba du ka seng ubaro bot jun khajaran ulong kumbolong menta ka jalam khlia karon ila ka jong ka directorate of infiltration kaban pet ngor bha ye jing rung kar thlap jong ki breven shabar ju ka chala khamtam ki bam de ki nong shong snong pura jong kar india ki pa shupran kam ye ki jila marjan jong kar india ki bu thop kum ka asam bat ki kwei ban phrung tu ski benta jong ka jala me khlia ulong ru bana kalyang ka seng na ka por ka julap bat saki ya ka ne ka jingwan rung jong ki breven shabar ban hab kilat ban pet ikot isla bona penjoki kimdan war ket la byang dene ne daw ko pnon ga seng ban pan pau ro ji so diaw na mar ka jing duna kar kom tre kam jong ka infiltration ha ge bidei bat ka pe ye ka rung kami jong ki bri chaba jo chala par long ro bre ne kar ka daw pa ki ha bani kran ba du pi jong ka chala shushu na ka leong du pi ulakular ban pet ngor pha ha ge bidei bat ke ne ka banta Phi kumba phi tip kolong ba kami khlia ka don la ka jong ka directorate of infiltration ka jing thmu jong ka ni ka directorate of infiltration kolong ban yada ya ka jing ru kuthlep jong ki poiwer na ki bar jala bat kumju na ki bar jong dari india beling ong ki bar jala na beli ki bud ki poiwer bari ki penon kam ye ki jala kum ka sam ban prung khli chaka jalan ya ti na kapor sa kapor ni yo iba ki poiwer ki poi ha ki sinong ki thau da ki boss da ki trok da ki kali na kaliang jong seng ni hab ban suya be thong ki na ko ki por sa ko por tang hai kini ki singiru ki ki unit ki sat ki jongi ya ban bat ki ndala bat ki dala pan ki kot sla kim don na padeng jong kiru ki bala bala hai ki chaka bala ki boke roket dala le pan tang kot ban pen sha ba ki ding in india ro kim ti ka la pen sungsi yang ini no beli abang ila don yang ta directorate of infiltration ni kwa ba kin trikam ti hakabri ba kani ula pentip yang ini ba hoj kumba kalong mata nak liang jong ka police department kida don kumba khat khandai teli ki infiltration check git hakaleng jong ka mekhlia but ki ula pen pau ba kam degi ba ka degi jing sa ba ka don ka jing duna ha ki staff shortage of staff ka liang ba kaman power ban penbit pen biang ya kani ti ula ong hangi ba unsa revisit ya kan ka kam bat u kwa ya ban pentikna ba kat bala kini ki poiwir kinom yo la than ban rung ha ka jala ka jung ule thuru yang i statistik ba kini ki pot kala don ka push back kala don ka arrest bat kala don ru ka prosecution ki gobun ki bangladeshi national ki bala rung tu ha ka jala ka jung ke bentar